Te ngi bha kata namar ka dang em ka jingïaleh, kata dang ïa u General Secretary jong i ïa phi ka feedback, ka report kumno u leh ki, kumno u ïa plan ki, ïa u leh ki. Kata te em ka jingthmu da kawei pat ka luti. Tang ba nga kwah ong ïa phi hini. Khamtam ïa ki para Pnar ïa ki baroh kiba em ha kine ki Borai, Bhuban, Arang, kine ki lieh tylli ki kiba mut ki shna ïa ki for wildlife sanctuary, nga kwah ba u kyrpad jur ïa phi uta u MP ha ka jingïatylli. Lyngba ka jingkhlaiñ u ïeng ïa ka hok la jong. Bym hoi teng phi ba em ki wa pynteng ïa phi, wan ki rah li suloi ki forester wan, lane ki police wan. Bym hoi teng phi lada ym hoi sign bakla phi ïa kano kano ki kot ki sla. Ba ïa kine nga ong ïa phi, ha kane ka jingïaklam dang shuwa bun ki meeting ba dep leh, kam ki awareness campaign ba leh ka seng. Ba la ïa kut kut shnong hi man la ka area. Hynrei da pynshai ïa phi, ba da ong ïa phi, ba da ong leh ki kam kata. Ki ba katno ba sngewthuh phi, katno ba sngewngeit phi kata. Tang nga ong ïa phi, na liang ka jong nga ka Borai, da em ka wa leh kam kata. Rah u rangbah shnong, shiteng luti dep sign dep ïew ong ki scheme yung ki. Scheme yung ki o jur bor jos pynsign ki o di rah bor ki ba pynngat na ki bong ku ïew leh u rah na shnong. Mban se ba soi ïew ki u ïoh yung ong ki yung ki o na liang forest. Te kine to ki kyndon nga ong ïa phi ba ki leader, ki advocate ki da wan ïa klam da to i bun ki wa klam ki ha kata ki kyndon. Dang cha chitom phi kam phi ki em karen Krishnapur hini. Bong da dang la lang ki phi. Ba dang pyndoh lang ki phi, dang pyndoh, dang pynbit ki phi, ïa ka lai ka wan phi ka thiah ka chong phi. Kam teng phi kata, da sep. Kam ïeng bad ki, ban ïa ki ruh leh ïa kano kano. Ban ïa ki ruh leh ïa phi ïa kano kano ba pynbor ki phi, phi duh no da. Ka u ring paka phi ba, u ïeng paka phi ba, kane ka wat ka hok ka kynti jong phi, i em ka hok i. Ba i kin u chong i ka kot ka sla, ym toh ba di leh bor i ba toh i ka thaw sorkar. Ym toh di leh bor i. I phai te u ym hoi te, ym hoi u sngew phi kano kano ka jingpynteng ka jingpynsngew ïa phi, bym khamtam ka jingsign. Ba ki signature u em kam ba tip ba kano ka rukom u shna ki ïa ki kot, ba u ong ki toh ba pdiang phi, pdiang u rangbah shnong. Ba kane toh ka thaw jong forest. Ba la, ba leh ïa phi ïa kata, ki nongïaleh ka seng ym ju ïarap ïa phi, ki ïaleh kino kino ym ju ïarap ïa phi, jan bok ki leader ba ita ym ju ïarap ïa phi, ba leh, ba soi ïa ki kam, lane ba leh bakla ïa phi, ba men em ka jingpynlih ha phi, ba men em ka jingïeng jong phi, u ïa choh hok, u ïaleh tyngiah, namar ka hok ka jong phi, nabar ym ïa wan ïada ïa phi ïa kata. Nga kwah ong ïa phi ba dang poi ka por, u pynteng ïa phi, u ong ïa phi ba ngait phi ïa ka seng, ngait phi ïa KSU, ngait phi ïa BBKJ, ïa ba hai te phi dang shitom shuh phi, pat shi doh nur lai ki. Dang bun ki jingpynjot u chem phi, pynbadnam ïa phi, ïa u dam phi sngew suk, ïa u dam phi sngew hun, ïa u ba ka KSU, dam phi synrop ba KSU, u dam phi synrop ba BBKJWO. Ïa ba hai te nga ong ïa phi, man ki bru kiba dep tip shuwa ïa mynstep ka ïa man, ka ïa dang man, ba nga kam u ïa ïa. Ba shah deng ïa, shah deng ïa. Ar leh deng ha dak ïa mynsiem lut ruh. Te kane toh ka jingkynpar kyntu jong nga ïa phi, khamtam ïa ki para jait jong ngi kiba sah hapoh ka Wildlife Sanctuary, toh u em ka mynsiem heh ha phi, u em ka mynsiem u ïada hok ïa mynta ka thaw jong phi hi, um toh u ïang phi da ki bit u wan ïada ïa phi, ïa kata ka shnong ka thait ka raid ïa phi, lane ka thaw ka phaw ka jong phi wa kreh phi wa bam wa im. Kine ki kyntien nga kwah u pynsngew na ka Wildlife, ba ka por ba dei slem, ngam kwah dei u pynslem hini, ba khadduh kwah u e khublei ïa mynta kine ki bit ki leaders, ki wan, ka wa sngew u kut kyrpang ki bit ki student body, ki indigenous student body, ki YMA, ki ba em lang hini, e khublei ïa ki ba wan lang, em lang.